ke jingkup leid nakabenta jong pi baro ki balaban yos ngau se sinpat yagani ke kubor hagani ka kalimat kabenta kaba ngadon ban Ukraine ban pi gadena ke gospel jo Matius kelnong bakat san rekod ke menengkong hadu kaba arpo hagani ke jingtho layatu syapang uji Jesus Christ kisenran jongu ki Parisi ki bala juwan hasenda jong ke jing syekri ke jong Jisu ya ke ban pek ban wania wadong wadau ban criticize bat ru ban bu ye kita ki mau jintut haga jing syekri ke jong Jesus Christ na ke por syekapor haga ni ke kalimat kisenran jong Jisu ki dang yat banda gila yat gila Wai ka wai ka jaka ya ka ba ki dai ban bam jing bam bat kini kila bam kan thet ka kti baga jing wa ni jo ki Parisi ka long balai ba pi bam jing bam da ka kti ka ba klam thet ni appointment ta ya ka ni ka jing mot ka hang la ne ka topic jong ka jing kren men ta ka long ka jing bomman ka mi na shapoh ka dohnud jo briew hakani kapang ngiyo i bagi Parisi kilawania yau Jisu hagat kot ke baar da ke bagi ong ye kani ke ketin balai bagi senran jome kirengkang ye ke rukom pateng la pateng kita men besan na bakim da tet ye ki kti joki habakin sabam jimbam kisdang banwania ya kata ke rukom pateng la pateng bagi senran kim sil bamja kan de tet gekti dan ki bam jing bam kan de tet gekti bargata ga de go wei ka baki bat perking bar kila yo i kila kem daw menta hangi ka ji kren menta ga dang yat baru Jisu paruang balai pi pen ken ya ka hukum jo blai de ki niam bagi hukum jo pi ka ji ka ba kraw ka long ba bun sin ni wan jo blai de ki niam bagi hukum Ngim som wan da kalenti jo blai ngim som wan da Jesus Christ komunong panem ni wan da kan niam garukam ni perkat da bala banle ikani gatai sumari keski sumari obenai sumari kita ki jing kinya ba kita ki jing aingu ki bangi don ban ai lemni da ka bangi but perking ya kita girukam pateng la pateng isngau ba kita kin wan ra ya ka jing im ka baken ka babam jiukot henry hangni kala long pen ban contradict bau Jisu wang balai da gini giru kom pateng la pateng hi wan ya ka ban pen ken ya ka anjo balai dan ne ban ile persya ka anjo balai ublai umyoshu ban kren ga jingim jongi ka daw golong bang lebu palat iki an bagi traditions bagi tegi rules ki bangi ngibo tong ini pe hang ni hadin nang ta u Jisu kren ga dekat besau san riu nyau pra hadu kadekot ka pra ngiyo iya kata ka bau Jisu ang balai pi pen ken ya kata ka hukum ru ka baga kan hukum gong buramik mi pa ba pin man ba henry pi pat pi ong ladang ikren ka nu ka kentin ka ba wat ladang imburamik mi pa henry ka ba pen mentoy ya kata ka ba ki sngodei wat ya kata ru ki ong ba kalong kabadai wat haba kilahap ban bailet lene banile persya wadi ki kumi ki pa nanda ga dekor benri wang ani bapi la penlong ye kata ke hukum ke jo blai ka ba om syom lawan ra ye kata ka ban ye daidur ba kata ga an ka ba kita ki traditions and in prengong thus you have made the commandment of God of no effect by your tradition. Dagata kerukom pateng le pateng him shom le penlong ika anjo blai ka balarkam dan ek batrekam. Antang yo iu Jisuang pi kiba arsap kumba ong Isaya hi wan syanga hagadekot ka bapra ngan puli hang ni ka ong kumni hi kiba arsap bit kabau Isaya ula yatul pa syapang jopi udaam kini ki briew ki wana jan jonga da ke sentur joki bar ki borom yang ada germiang sentur joki
Henry ka dohnud jongki ka jingai no ananga. Henry ki mane thala yanga habaki la hikai ye ki hukum jongki briew kum ka jing hikai. Ka jinge bat kini ki Pharisi ka long bagi wan ban mane tangi ki ek bashabar. Kim wan da ka dohnud. Ka ba ar ki wan nang ni tang ban burom yo blay da hukum briew bal hikai ye ki. Kim shom wan stia kat kum ka hukum jo blay. Kabalai ki wan nang ni da ka penkesan ki jingle ban ki kam ki joki hem do wan setiap ban pediang ye ta ki jingle jo blay ni ban penkesan ki bo blay le kam tam hangi menta habaya ki jing pen im kam dei shu da kar kom bagi le la ni da ki dustur ni ki tradition ni ski ki banai ki to baro ki dei tang ki sergiu ong apostle Paul Henry Jesus Christ ulang ke jing pen im bagi ha ban ngai yo Jesus na du ka dohnud na kabanta ke jing pen im baro ko wei ki ha ban sngau tu bau Jesus la de sis palut yangi yimla shu ban kinyan ta jing pen im yimla shu ban le em ta jing pen im yimla shu ban le ke niam garu kom ban yo jing pen im u Jesus ula de le lut baro tang ban ngai yo u bangin yo ya ka jing im ka bapam jukot kat begini ki Pharisi ki pen long an briew bat da kata hukum briew boleh kai ki berkat ban persu bahayo blay wang ba P1 tang da garmiang sentun re ka dohnud ka jingai no nanga kani gede ke jinge ka ba bun sin ki briew ni ki ski ki wan ra e ke jing mane you try ni shikri o blay ke jinglong kristan jinglong niam baru kita ki niam ba per ki wan persan kar kum ki jingle ki an ki rul justur jongki barki perkhat bagani kan yo i ka beneng gane uji sun ma ki pop jongki kini kin yo i ka ta ki jingkar khu blay kin long kumta kamla stia ban long badan ki bri wang da bale bhai ki weiru ila ban shong khamat jongka himau blay khamat le ni da ta ka ba ki le bha shi yo ki ai pisa ki ai ki jing ai ke jing le bha ha ki ba bun ki banta ki jingim jo ki bri ki perkhat ba kin yo ia ka jing ma bi ka pop kin yo i ka beneng kin rung shapoh ki himau blay kata ka dei ki jing ba klang ka ba krom ban yo ye ke jing pen em kam des dia de ki rule ki rukom ki traditions ki bangi ni ha ban but ban yo i jing pen em ye dan kam ban tiang yo Jesus kom o nong pen em nan tang yo i se go wei pat kai ka bangi yo i han ni ka khot ka ba khat wei kai ba khat wei ka ba Jesus Christ ni wang am dei ka ta ka ba rum ha ka shentur ka ba pentingit yo briew Henry ka ba mino na ka shentur ka ta ken ka pentingit yo briew habau Jesus Christ ye kane om dei ta ka ba rum ka shentur ka pentingit yo briew Henry ka ba mino na shapoh ka pentingit yo briew ya kane ru ka dei ki jing ba klang ka ba kraw ba bon ba ki briew ki interpret ye ne ki tin ka long ba la da ba mi e ru kam le le ilaban bam yo kwai yo dumai yo kiat yo drugs ye ki secret ilaban bam ye ki nunu ki jing bam ki ba pen sniu ye ki tu raja khoi ni ki tu ki jing bam ki ba jabo je clear ban pentingit ye ka met jo briew bat ye ka nu ka bang ni bam ka nu ka bang le yong kam le le na mar bale bo blay wang ka barum ukisu wang ka barum shapoh kam pentingit yo briew Henry ka kwa ba pin yutu ba pin tip hang nei ka jing tho ujisu pen kodwang da ka ba bam le ka kti bam thet kam pentingit setia yo briew na ba ba bam ka shentur ka le ka kho ba ka mi no shabar ka ji kren nang ni ka long ban le ikita ki tradition jong ki briew ka benta ka ba Jesus Christ ni ong ban le ikita ka tradition jong ki briew la ne ka rukom pateng la pateng bat ka jing object ang ni yo ya ki senranu Jesus bat yo Jesus ka dei na mar bam thekti bau Jesus bau Christ ni ka dei ka barum sha ka kpo sha ka ne ka shentur kam pentingit yo briew kam mut setia bau ai lai sen yang i ban bam na phang la ne ban bam ya ki nu ki jing bam ki bala mana bat ki nu ki jing bam ki ba pen sniu bat ki nu ki jing di ki ba sniu bat kum kita ter kata ka dei ka bakla bat bihap ban sange ya ka ban shim ya kata ka jingmut ha kata ka rukam na kwa ban ya tu ya bi yang ni de khot ka babut ni yo i yang ni ada ba kum ta ki hisran yo jisu ki lawan shau bat ki dang ban ban pen pau ya ka ni ka jingkren na ka de khot ka ba khat lai ko ong kum ni khot ka ba khat lai
Henry wula yatu baula ong haki. Kon ka bakat ar. Onda kum tagi sindan jogu kila yo wan bar kila yo ong ha u. Metip ne em ha ka bakita ki parsi kila yo snow ye kane ka tin kila snow tuat. Wow, matsin yo snow ye ka tagi snow tuat. Na mar wo jisu ong ban bam ja da la ne bam da ka ti bam tet kata kam lele. Kila snow tuat baru jisu kren agar kot ka bakat lai. Henry wula yatu baula ong haki. Yau jingtung baro ki bau pa jonga ubah beneng shom la tung on rat no ken. Lada pimdei to briew bakloi ban shania aga tin jo blei ban kongu. Lada pimdei to jingtung bala tung haga ta ke hima jo blei. Lada pimdei ke ta ke dohnud ke balai daj ban ublei. Lada pimdei ki te briew ba kongu aga tin jo blei. Pinam las dia ban kongu aga tin jo u. Pin thut hagi wa bun di benta ngayo snow bat ngayo i ba ngai kendu bun di briew ba kren ye ka tin jo ga ji shisha haba kedau ye ka lenti ka badai haba pen bet ye ki na ka benta ga ji im ka badai biang haba stang ban ya lap ye ki ga tin jo blai haba stang ban ye slok ye ga ji shisha ga tin jo blai ki thut no ting ting ki ai de ka ne de ka tai ka dau ting ting wa da ba gila le ga pop ren janya ba pi le ban ye slok ye ki ban kren ki snow tut ngong yo pi ka ta ka jing tut ka dei ka jing ai la chu chu yong pi ba ka jing jot kan wan bat kan long kum do ding yo on rat no na ka ta ka per ka ba ublei upa shom la tum han neru ki paru si ki long ha ka ta ka rukam nang ta ka kot ka ba but yo i yang ni gong kum no kot ka ba kat sau jisu wong to i no ye ki long ki nong ya lam ba mat la bat ki ba mat la te la daw ba mat la ya lam yo ba mat la kini ha baro arngot hagat liu ka jing mat la ka ba kenjam men sim yo ki parsi ka long ba kim yo i ki di shai oblei kim yo i ka an jo oblei ba ka dan kam ban le henry ki pek pat tang da ka an briew ba da hukum briew ba da ki rukom pateng la pateng kani ga dai ka wei ne ka jing e na kren ne ka por yo dan manu ki badang don ha ka ne ka lenti jong ka jing yai lenti ko bolong ni ki parsi ki ba pi dang don na ki jing mat la ba ka jam sim ye ka tinu play pim la ban ngau tu ban ko ngo ye ka galong ko ba ban sumari ye ka anjo play de hukum briew ba ka ye pi ban wa de ka dohnud kam long setia ka ba suk ye pi galong ka ba shibun bar ke ka bangi le galong dang ban penitenat shabar dang ban yo ye jiro na shabar rei kam des kia ka bangi la ban yo jiro now play ha ka dohnud bar ke ka bangi le ha ka dohnud ka ba shisha berkata ganwan ra ia ka jingdu nong ka kraw pada ka jingiap ka ba bom jukot nang ta ka dekot ka bot ko ong ni Petrus le yetu ba ulo ong ha u to batai ka ta ka farshi hangi u jisu ulo ong piru kata pimpat sngotu kot khan nyau pimpat sngotu babaro ki barung shapoh ka shentur ka lek apo ka kpo bat bread no ya ka sharu baro ka barung na shentur the bread shapoh apoy siya kakpo kami sharu hay ni benta nga kwa ba pin snow tu ba bau jisu ai lai sen ba paro pin bam na ka shintur jobi bat ban ong bam lai lai upol to wang la da ka met jobi de ka temple shong man sim bakut utaba penjot ya kau blain penjot haganur kom yi penjot ya ka met de ka bam ka di ka bangi penjot what ka scientific lani ka jing batai jong ke science ke yetu bagi don ke ki ba yim long ban bam don ke ki ba pen sni wan ra ke jing pang cancer wan ra ke jing pang ki ba lai po ja ka met jongi la da ni bam ban ni di ke ki bom dei chu shung yo iang ni ba ka met jongi de temple men sim ko im dei ban pen jot bun sin ka met ni pen jot de ke jing auria de ke jing le nuti de ke jing le je clear da ka ba ni ai no ka met jongi hagata ka rukom ka bangi penon kam ye ka ba bakla POE mentala se kum gitu ki models but ki wei ki bas dang ye ka bandino ye la ka jong ka met ba ka dur jong ka met jong ki ba ki khot met jong ki kim sa lia shu ya ka ban penjat pen sniu la ne ban penja borong na mar ki yo ka pisa tagaway dan ru ki ba di wat ya la ka jong ka met ha ka jing klim ba ka jing aurea dan ru ki ba ya ya ka ban penjat ya la di ka tu ka bible ko ang utaba penjat ye ka temple ki shong ka jo play usa penjat ya
nama dekat tahu kimi ke jingpang yang kuliah, kimi ke jingpang AIDS, kimi ke jingpang HIV, kimi ke jingpang cancer, kimi ke jingpang ke balai pujai. Nama arbau briew di ke jingdi ke bas new, na tahu penjat ke sungka sungman, na baya kena ke metjoku kamdai setia ban penjat dan ban pensniu. Kabarung shapoh, hane ke jing kren hi kalong, ha kita ki tradition lane ki rules bagi an ke jau briew. Chushung yo iyan ni, agat kot kaba boot ya kaba iyo iya katkot kaba katpra Jisu ang kumni Henry kita ki eke ru ki bamino na kasentur ki mi na kadonut kita ki pentikit yobri kata ka bami na kadonut na gani sentur ka bamino shabar ka pentikit ki kita ki pentikit ki kita ki pentikit ka wai ka ktin ka talit ladangi kren Hantuman, ladangi keren kumbadung dekawai, ladangi keren kumbapam, kituru ki pentinget, ki penmong, ki penjat, ki pensniwi, ki briew. Bun sindan ki briew ki bom jus talia ban sumari rusintur, ban sukren, madai mata ban penjat, pensniwi ki waipat. Nang tagi yo igne pada kot ke bobot kat kenai gong, na bana ka doanut ki mino ki jingmut paman. I nang ni ka doanut mi ki jingmut paman. Wai, ka peniap kami na shapoh R, kaba klim, kami na shapoh lai, kaba yakai kentai, kami na shapoh sao, kaba tu, kami na shapoh san, kaba saki lamler, kami na shapoh briew, kaba krenbeng, kami na shapoh nyo. Bagi wei pat kita ki jinglong ki wasniu ki baga Bible kong kau briew bau la perkat halaga doanut pat ubale ya kata la kod yu long baruna. Ki ki bami na shapoh ka pentinget yo briew. Dei kini ki ki pentinget ken yo briew. Henry ban bam de kikti klantet kam pentinget yo briew. Jisu penkut ya kani ki ji kren galong ban bam de kikti bom tet. Kam pentinget yo briew. Syomong setiap ban bam lu di jing bam bom kuit baro kam pentinget em. Ke ji kren nang ne galong ya kikti ka ba klantet ba kikti ba tet. Ban bam de kikti ka ba klantet kam pentinget ya ka doanut briew. Henry ka ba mino na ka doanut ka ta ka pentinget. Para log ba iki biar sengau ini kektin jo play. Yo lesi bila persyang ban im ke jing im ka ba pen internet na syabar. Henry ka doanut lepun de keke ke sniu. Ka doanut lepun de keke ke jingbymman. Bada ka doanut ka long ke keten jong setan. Ka doanut ka de ke jing tep ka besma utung. Ka doanut ka don ke jing art sapa po jongka. Ka doanut ka don ke jing kwa prai po jongka. Ka doanut ka don ke ta ka pop ka bla syong lengai batang de ke jing yap ka ban sawan no shen ya pi ke jingkot menta kalong ayala ka donut jo try u Jesu ke ktin jo play ka ong ko kun to ai ka donut jo me shanga ong try nang tau Jesu ong suk ba koi ka donut ken yo io play ka kumor ka por kalong wan show Jesu ayala ka jong ka donut ban koi ya la ka jong ka jingem kam dan jing mentoi ban long ban le riu play tang na shabar kam dan jing mentoi bangin sumari ki anjo play bat haba ka donut jo ngi kam pat chom la yo jing kala bomot kam dan jing mentoi bangin phong ki jan ki na ki ba internet la da ka donut jo ngi ka jot bat ka pe bat ka long ka krem nong tu kam dan jing internet bangin ai ban spray de ki sen ki ba smile bi la da ka donut jo ngi ka smile bi kam dan jing mentoi la da ki ke ba shabar ni pen internet But let us sing let you sing let you let you jing kawai let you let you noki jing let you ram you bet you penitnat ya lati you sum you site Henry kat ba ka ni ka donut shom la pen sum shom la pen site kat ba ka ni ka donut ka smile tung kat ba ni ka donut ka badap ka pop ka jing bomman ya ka ni la ya ka ban yo tang da ka snam jo Jesu ban site ban pen ko ya ka kom ta ka kumor ka de ka por ka long ka ba mi na ka donut ka pentinget yo briew la da pi kwa ban light na ka ta kala ka ba mot dang yo Jesu ai ba ka snam Jesu kan site ka donut jo pi ban kom ba ong u David pen ko ka donut jo nga atrai pen tamai hapo jo nga do men sim ba ko ai ba da nga ka jing kamen jo ka jing pen em da ka ba pin ong ka kala ka ba mot ka priang yo Jesu bar nga ai la ka donut namar baru ki bangale kalong leno ai baru ka bang sumar kalong leno ai baru ka bang ai baru ka bang lebha
cam don jing a day but ke jing pen im ka ba bang jiu kot ka jing pen im ka day no Jesus Christ hadin ba piliop tiang yo Jesus sa leb hapat ai ki baduk sumari ki leb ha charitable ministry pilaban don ka mercy ministry pilaban don kidu ki jing ai ki jing leb ha hadin bala yo i ka jing pen im ho Jesus Christ katakan long ka nong rim ka ba scam ublayun ka ku ne ka por han tuwai nam ta jong pi Try Jesu ba it nga duwai ka ni ka por. Nam ta ki tu ki ba ka dohnud jong ki kampat padiang yo Jesu. Nam ta ka ki briew ki ba na shapoh ka dohnud jong ki kami ka jing sarong kami ka jing meng kami ka jing klim ka jing aurea ka jing tu ka jing krenbi kami ka ta ka jing sakilam ler na shapoh ka dohnud jong ki kami uding jong ka jing sarong na shapoh ka dohnud jong ki kami ka jing nyoben ni ki weipat bar ki ba kum kita ki jing chia ki bala wan ban chia aplay ka duwai ka ba men kren ai ba kin yo jing kalaba mot kin priang yo Jesu ka dohnud ba kin yo e ka jing pen im go try bar ba kin ngau tu ba kin yeng ka mat jo me kin long de bala pen ko de ka snam ka yo Jesu try ka tin jo me ong na shapoh de ka dohnud briew ngai ba ka shin tu ru pla ba Jesu ra try to on pen im ai ru ba kin ngai de do ka dohnud ba ban pla de ka shin tu na duwai de ki ba pan ki ba shitam yo ngau ye ka ni ka khobor ai ba ka ji pen kia kan wan na pi menta Mata kum ni haka kertengu Jesu ka jimpen kia oplay kan wan sepi hak jimpen kia ka jing mo berkat haka dohnud haka met haka mensim haka jingem jopi haka kerteng ka Jesu priang ya ka menta Jesu e dia pi amen.